Yeah, mình chua mình xiêm trong ngã kapang na dunga nga siya pingatrang nga lakwa bangan yodon lang pilong iba koridor tamha ka jingim jonga indon mano mano ban bujli hakadon jonga nga butang yapi ngayo hibait man banga kaprip ngayo hibait man banga kaprip nga itpalat yapi miladora tang mapiadonod nga labujaka nga ngay duay hauble si bungkinta banginyay ne haduba kutserta wala da ka porka wala jinkila kajingit jonga kanimja love you shem na donod nga kren habaron bat pikat nong atmen nga kirmen baka jingit jongi kane shirta kisngi pilong kajing mena Labiday na nongsor nga itinad babilong badon akor ngams ko fair wat lapilin ejong tang babi bajing long ngampit hakadur jingi jong happy kalajur ya pikat siya babi kwa nga ni alam ngam kwa sa siendo nudun jaus na ngam kwa sa siendo nudun jaus na nga itpalat ya pimiladora tang mapiadonod nga labujaka nganyay duay hauble si bukinta banginyay ne haduba kutserta watlada ka porka wana jinkila kajingit jonga kanimja love you shem na donod nga kren habadon bat pikat nong akmen nga kirmen baka jingit jongi kane shirta kisngi pilong kajing men